sengken thai KGP Sinot Sep ni kum shibenta ban pen mi fon ya ki project ki jongka kala penlong ya ka futsal tournament ka balai sni kata nado ka arsan tarik hado ka arpunyo tarik wagas ar hajar ar puar hakani ka sngi pli la ya don rengkat kinong kit kam jong ka jinga sengken thai KGP Sinot Sep ni hak balai alam da imeses pi marbanyang I belong I chairperson jong gajing sengken thai KGP Sinot Sep ni but hakabaduai the Mrs. KP Sun la yoru ya kajingkren priang but ya kajingkren lamprang na Mrs. Aaron Tathiang I belong I woman working secretary jing sengken thai KGP Sinot Sep ni la play ya kanika futsal tournament da Ishri Adalbert Nongrum I belong I MLA jongka 17 North Shillong constituency ha ka jing don rangkat lem ki riu rang ba ka generation ka bamenta khnang bangila ban pelong ka jaj ban riu ka ba khlain ka ba saj om ka ba tlot om ka ba suai but hani ka por ngadap da jing songu khamtam yo blai ubla play ne kala klenti abang awan kum ni perken mau la dia ngarung ade we bentau ba sajit state players state player kum basketball but football haki por ka ba shoman mat ing accident aku aban su batai fi kendiat ngamat ing accident ka bang la du lut ki ki baro ho inga du ka pertai ringa yo pat ka man sim kublai sibone dei namar kilong kemi ba i boton borom jong ne constituency jong ka jaj penrio ka bala se yanga kum unong mi khmat ubania saj om na ka pata ka jingkwa renam pata ka jing dongkam nak peta ke jing dongkam kini artli ke dongkam man punya pher hak yeng ki sem bat hak san perthai san perkhat bat hak jaj penriu namar ngim nang punya pher ini ke jing kwa bat ke jing dongkam ka don pat ke jing bakla lentia jo ki khon kiti bat jong ki dekhot jong jaj penriu namar takadau kentu ye pi baro bo ke jing duai kham tam e ngiso komen bang yo ne kalan bani I khon samla pe ki yo biang ban pen I ke jong ki sap ki phong re arsenal hab chu shong lakut kapor ka kerta namar ke jingem jolong samla bat ke jingem la penya ringkat bala perken mau yani ki artli ka jingem bat ke jingyap ka batang sisien gin mat namar takadau lemba jong pi tolong ki atiar ban pen skuin ban kring ban khot ban wer ye ki wei pat ki khulung ki khna ki bang kheb rang san bakim na ban penongkam lagi jong ki benta ha ka jingem long ringeng ke jong ki ban wan ke jing shngan hani ka ri ba ka jai ban ri ujongi ka ba ka jing perken mau ngin haban chimini kabu dari ka rensan jo ka balang dari ka rensan hani no ki bentang haban kren ya ka jing shisha namangi dokam kerkia ba ka jai ban ri ujongi kan wan ra ya ka jing shngan yanga yangi ki balong ki trai ri trai muluk ka jing shenran pat ya ki wei pat kanom sim sipon ka por maaf yang sumbukan public meeting public aku akan penpau om tak jeng ai man sim ho ngal jeron benta bat pi kong ka jeseng ken thai KGP Sinot Sep ni ndai ki ba la don benta ki detan ki barit ndai kalong ke jeng dei bat kham tam ka benta ka badon hakmat tadi ka ba kham krau mana ki bladet dengan sim sipun ka por dengan squad ban ai ka wei ke jeng kular khmat jongpi tung ne sha sipor pat namar nga di unong mi khmat uba keren bateri taki issue kamde ke development ngajo ong kini bakin stu bakla hakari bakjai pendiu bar constituency ke jonga ko bang mi khmat ko MDC menchua ko MLA benta namar ke development hi ka kalalong envelopment bla penher bla poi shanu namar kadau ko bang MC minot kadai ki issue kimat ki bakta mat yong ki khon samla barigari bargajaj penriu mar kadau ngadon ni ko ban terwa arlak tingka ko ban sa ai lambaga skim nang ko ban ta jumpi kom ka jeseng kentai KGP Sinot Sep ni bakdang la ban yo man siam badang trei ki kam ki babah ki jing thmu babah ki jongpi ublein don mekat unai kerku ban pelong ye pi wei kum ki atiar ki banong ke jingkar ku syakit melangkah salam tengah ku apan keren dan syai ini anak tingkangan bu lembaga skim di subha ban aplam kindat por
lawan long di kibanai hasyawan pas model code of conduct nangit scam kanuan menganiyo ban iPad ya nang betak benong ke jingger ku ipi ke jesen kentai joga KGP sinar sami kulai sibun ublai do rekat ker ku ipi way tu nang em singi minot kini gilai teli bo pihak ban penkop hala dia ko mga jupikan mau berbor dia pat piru dengan self control ke self confident bat ke self sacrifice ko pihak ban penkop hala dia namar kini em makisingi ki bak jing tenju kalau ko bakrau na ko batay jing tuwi hindi ngin pelong pat bakrau yaki ngin pelong pat bakrau kadi hala di simet ngin kun lemba kalenti jong ka jing ijngai bat kalenti jong ka jing kli ko sipun blai doren kat bon ko yu tuwi ban ngapen menaru ni opor ngaplay yani ka tournament ka bri ka futsal tournament jong ni ka si nadu arsan tarik mata ka ban ko du apnyu tarik ko sipun blai doren kat bon ko langi baru ko sipun Ay kuplay kerpang ye pastoria kakang pati orang ki pastor kangwir ki ba kui pastor bedon lang bani ay kuplay roi ba rang koi belong ni perlok jingshana de ban lech de li tong bai ong de ban man bet mentar singin ba de jong kilong kmi ma ay kuplay kerpang ya baro ki mamba jongka jingeseng kente KGP Senat Sami bat kui ki bawan na kaleng ban harapan support ipi baro pun kini kapor ai ka jingero i kelong kmi na jongka Senat Sami bat kumjoro ya baro ki perlok ki ba ai ka jing kersan ba khamtam kini ki players ki ba kene ka Dila kai kalau successful hado kane rumah kecing Tristom jongpi ni bapit nani ni surki ni susngap ndai pi pat pi sweat ma kila ni sep Tristom dan bala mensaur ang tre mulumala ndai ka sep ka jongpi kan namla doi namantai ki project baper jong ka KGP Senat haki babon ki benta Bad isembut kongsan ibade ibaran som sutnga ibelong i President Jong Kamau Khas Sport Club. Kabar kay i batang gijing jenjar bantam ya kebol ru kalalong hadu kata-kata. Di ngisngo dan pok hadu kata-kata. Bangidon hapdeng jongi MP jongi. Bang kermen skam bapin nirap lem yangi lada kalau na kanu ka benta kami pilak banirap na ka kani badan. Bada kani ka por nagaleng jong ka mo ne ngandom kren buntin Henry ngada dua ibu play nang alam nya pi gijing sengken thai Senat Sengi bapinang niya bapinang yo abantri ki project ki baper ki play ulak hot nya pi bapin simti ha ki babun ki project banga kermen scam bagi ni ki project ki longru ki project ki banirap na ka benta ka imlang kasalang bat khamtam ru ban penia ya kai jingtri hima ke gospel kabu play ulak hot ya fi kum ke jing seng kan thai
Bat ya kini ke futsal tournament ya ke ba ke jing seng kente kala penlong kalong shi benta ban pen mi fon na ke benta ban pen mi fon ya ki project jang ke school ke badon haum sajai bat ki we ki project ki ba ke jing seng kente katre na ke benta ban penya ya ke hima ke jong ublei. Bat hagini ke tournament ka Shipara Mairang Presbytery kalalong kanong job. Bukan sport club beb. Kita kadang berai sport club beb. Kita ke jingsang kita GP not sebab. Kita belang Mairang beb.